Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Ha kawei ka jingjia kaba pynsyier mynsiem ïa ka imlang ka sahlang, uwei u rangbah ba la 35 snem ka rta ïa uba la tip kyrteng kum u Amison Muro, u la shah pynïap ha ka 23 tarik u Jymmang 2024, ha ka por kumba 7 baje janmiet ha la ïing sah la jong kaba don ha ka shnong Umtasor, Mawdkhar, Ri Bhoi District. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, la ïathuh ba une u rangbah u la shah pynïap da kaba shah thlieh da ka kynja tiar ba nep nadien ryndang. U rangbah shnong jong ka shnong Umtasor, Mawdkhar, u Bah M Mukhim, u la ïathuh ba u la ïoh jingtip halor kane ka jingjia ha ka por 7:30 bad mar mar u la pyntip sha ki pulit jong ka Nongpoh Police Station kiba la wan poi ban pynkit noh ïa ka met jong une uba la khlad noh sha Nongpoh Civil Hospital na ka bynta ban leh ka postmortem examination. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, ki pulit ki dang pynlong ïa ki jingtohkit kiba bniah ban ïoh kem ïa kiba don kti ha kane ka kam bymman. Hadien ba nga la ïoh ïa kane ka jingtip, kane ka khubor, ka por kita ki ba ong ne rangbah shnong, ka por ne ka kane ka kam ba nga wan jingwan, nga wan nga muslim. Nga ri hiar na kali, awan amri, nga ri hiar kali, nga ïoh phone. Te ki la phone, da nga ong, nga la ong, la ong ki la phone, ong to wat ka ki, wat ka ta. Te ngi sa wan ki, ngi rangbah, ngi sa wan ki. Ngi dei peit ruh, te kim ïa shu ruh. Te na ka liang jong ngi ruh kum ka ïing, kum ki kur. Ka nang dap ka jingsngew pyndik, dap ka jingsngew lyngngoh, no. Haba baroh shi katta ngi da ong eh u briew ba sniew, no. Hooid, ngim lah ban ong ba bha, ngim da ong eh ba sniew. Hynrei kan jia ka briew ko ka jingsngew pyndik, jingsngew lyngngoh. Bad ngim ban ong bad ïa ban suspect ïa kino kino. Ngim lah, hynrei ki don dak sien ngi mala ki kren ki thai shnong. Hynrei ngi sa ki kwah ka an ban ïa ïoh ka jingtip. Ki pat ïa ki kwah ka an, ki shisha ïa ka Ha ka por ba jia namar ym don ba tip hi ba ei ba kum ha kano ka por ba long bad no u don kane ka por ba jia. Hynrei hadien ba ki don kiba ha ïing ki leit ha ïing jong u ki i ba u ba don marwei ba thiah ïa. Ba don lok, ba don lok. Kyrteng mo biang? Ami. Ami. Ami Son Bru. Na ka liang jong ngi ruh long kaei kaei kaba sngewsih. Ba la jia hapoh shnong ka thaw jong ngi, kaba long kaba sngewsih shnong ka thaw. Ngi ngi khynnah ki rangbah jong ngi ruh long kaei kaba sngewsih. Ngi khyndiat kaba ngi kata ka jingjia sha ïa uwei u rangbah u Amison Bru. Te haba dei kata ka jingjia na ka liang jong ngi shnong ruh ngim pat tip mano ba leh ïa ka kam. Dei long ngi ruh long ba ki don kiba ha ïing. Hadien ba ki la leit ha ïing jong u ki la lap ba ka met ïap u ka la thiah ha ïing. Te na ka liang jong ngi mar mar hi mar shu tip ïa kata. La pyntip sha ki pulit. La ki pulit ruh mar mar hi la poi sha ki jaka. Te haduh mynta long ngi pat nud ban ong mano ba don kti ha kata ka kam. Hynrei ki don hi ki long kiba ngi suspect, ki pulit ki la leh ïa ka kamram ka jong ki. Te na liang jong ngi kum ka shnong long ngi kyrpad ïa ka ai, bor jong ka ai ba kin shim khia ïa katei khnang ba kan ym jia mo ha shnong ka thaw. Namar ba don kum kitei ki jingjia ha shnong ka thaw. Ba don kum kitei ki briew long kan long ka jingma mo ïa ka shnong ka thaw. Namar ki la sdang mynta ki mynsiem lehse kin mlien shi mlien ïa kata ka kam. Te ngi kyrpad ïa ka bor ka raid ban pynsngewthuh ban leh ïa kane ka donkam. Te na ka liang jong ngi Dorbar Shnong ruh ngin ïarap ei kaba ngi lah ban ïarap tang ba ngin ïoh ban kem ïa ba leh ïa ka kam. Ka por te long ba ki phone ki ba ngi sem ïa nga ki phone ki ngi shiteng ban la ïa ki jia ïa ba ki shu phone ki long ba bom ba ki jia.